syong si Jibril Deputy Jibril tip mamrong-rong haperenda ki syong wan syane soyong ki patai start maki kum tip lut ya kawai pakawai ka lain jo ka file nah ngamut banong ko kilidar na kato ka partis ko bahase peduna ka ketin namar ba ibet palat namar kane ka juk jong ka jingbet ka juk jong ka jingnang jing start bakat sajia AA hakan riu lani nyau lani pratari tang bakajia sisya mentakasngi janmit sau baje kabamut ngidon arpon riu plus bakitaki arngut long arpopra plus haka katlai tarik jong udah benai nginlong arpo kendai god na ingin yo kum kata kabuk siar tepet kilong kemi kilong pa kikon samla yo pidang artatin lani yo pidang klumar ka jingmut jing perkat mene uru rangba ulah keren ya ka jing pensutu bakla ki lai project lai proskit ki wei pat ki parti bat kam tam nakalian jong ka UDP ngar mentang stang stout nat ban page ya ke YouTube haka social media ban yo ya ke jikun tho ki wei pat yu badu prestu yu ba samlin gajing itnat ngai sutia namar ki keren ki breu ki bam tip ya ke beneng ke kendeu nga syu samke le kile tek kum ki sensyar maki sekretariat kila tik kum ki syong akajaka ba syong si Jibril Deputy Jibril tip mamrong haperenda ki syong wan syane soyong ki patai start maki kum ki tip lut ya kawai pakawai ka lain jo ka file nah ngamut banong ko kilidar na kato ka partis ko bahase peduna ka ketin namar ba ibet palat namar kane ka juk jong ka jingbet ka juk jong ka jingnang jing start